Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kajing penmi katanan education jong sarkar jela, ya ka Meghalaya School Performance Grading Index, MSPGI araja opsan apun rio, penpen'i ka performance jong ki school kibadan hapu ka jela Meghalaya, kelawan rak penban ni kajing syakan tho, haka bagidan ki school kibam songo ya hap, ya ka ka bala pen'i haka report card, ba ya ka ka baki school kila pendap haki form. Kawai ni kini ki school kalapan pau ka jing sngo bam ya hap ya ka report card baki layo opdiang kadai ka khat sau pra hes kan di school mairang u principal jongan ka school u Dr. Bolnas Lingdo nong habaya kran bikila apthai khubor ulapan pau ka jing sngo bam ya hap namar ya ka balapan i haka report card ba ya ka ba ka school kalapan dap aka form kalong gemar khongpong ulai thu babaro kino hikai haka ni ka school kidon arphongut bat baro akila don yu adhar card Henry haka report card lapan i bikidan tang sipongut kino hikai pat kim don yu adhar card ulai thuru bahaka jing shisha ka school kladon ya ka boundary wall ya ka balapan dat ru dakilait ban sha shabar damit Henry haka report card lapan i penban bakani ka school kampat don ya ka boundary wall ulai thuru balajan baro ki papan i haka report card kimlong ki bashisha barula jingmut ikatanan education bakan le biang bat kan dapat banyak aswa bahkan pha ya ka report si central government namar ladaan pha dakan ni ka report klaim arta tien ka jela Meghalaya kan sapa biang satarai ha ka puli dangle hapo kari India habakeli keladon ni em ka jingwan jurip na katanan education banlap yagi jing shisha ki badan hapo ka school u Dr. Bolnas ulai thu bagi siwan ai tangi ka form ulai thuru baka bas ngoling ngo kalong bagi don ki benta bapan i ha ka report card Henry kim dan pat haka form bat uloong po tip na kiyo ya ka data ban pendap haka report card kong ni suburom sibun ke sarkar ka ba asim khia ni ka benta haka ba ni kwa ban tip ya ka performing graded index jong ka sarkar Meghalaya anta school ki district pat kumta terter ngi kini kita yo beradab rayo report na kalian jong sarkar haga bakal airu ya ka wei pak wei ka school kat kum ka report jong ki ai ngi kini ki report kat ni senguburon sibune bengi kwa barong ku bisibun ya ka sarkar namar paling ba kan report kat ni yo ban susu yo ban tip hangno ngi duna ke bangi dan dei banle bale se ka don ke jing tamru ya ka bangi ban penbet thì ngamut ben ong kum ni kani ka PGI report lani ka report card ka ai hangi ki school nilai i ba minister hatu sngi ba pelaj ya kani ka report ila kren da ba sai ba ya kini ki detail ya kini ki report yo kat kum ka jing pha jong ki school ngan kan da ba sai ki don kat to kani ka benta le se ngam tip ta kalong em kum ta re na ka benta jogi hang ni bagi wik school room ngabala persang bentli na skutu ba kamlong kat kum berapa school setesha ke government. For example na minta jongi hangni po ke kat saupra higher secondary nila pha ya ka jingdon joginai kai ni don ar phongut hakaba kini no kai jongi tang na ta ka English piratip nge bun mai khana ni don hadun ruspa tam ti tang uwe no kai ke bamla longsho ban sim lani bani kai ya ke English tingap tum hadu saumut ke noi kai tiga dak ba divide ya kini ke section haktar kom ka class 11 hak tu mencap sem ni dan south section mentar ni dan south section ni divide ya kini haktar kom ba kan sting kan kom hikai kan yai bet te saumut komut divide yo ndus pa ta su yo markat no ta kalom kar kom le jogi tenalor ke English ngidon sak olti ke tiga English tingap thong kerpang yuniru unoi kai na benta bani kai ya ka olti tenalor kini ngidon saka khasi ketukan mau ngidon arteli koi ke MIL koi ke elective khasi tinam ta kini ru ngi bu la ka jong ngi phia section hi kumbalong ya ka English na kan ka Sautali ya ka khasi ngi pia lightly nomor bun kena ka siru ki pas na CBSE
pas na nang kina po nang stan i JNV ba kum ta ter tinam ta jong kim nang ban thok khasi ki ong da don da ka olti kin chim olti ting la ai lat ya ki ba kin chim olti kata kamun ki noi kai khasi ngi don arngut namar la ka jong ka elective khasi la ka jong ba MAL la ka jong ti don saki socio ngi don arngut ki noi kai socio ngi don ka education arngut lem ki wi noi kai ka bahang ni khambun ki subject ka mapitip te HWD begini naro ini subjek main subjek ni dan sa komputer ni dan sa PE ang tangim de ben kret ada ya environment ba bar khai in total ni dan arphongun tenre ka report ka bagi asini gilang bagi ang teacher 10 ka bomot chiphongut noi kaya po ka sapra te kani kam ya de ka kum ka report ka bagi ai mangi te bede kani kan number 10 asupet I kum bagi sulong isu ai at random Akabani nomor 10 kadai itu ki school ki bayo geran ini from the government. La kadai ke government, la kadai ke deficit, la kadai ke lump sum grant. Ini ki school ki sayo baik nakal yang ke sarkar sipungut. Yang ini remat ki take for granted ba don tang sipungut. Dengi don arpo. Jika hang taru manu du nong kemudian bedu nong mangi hindi ke du nong ke sarkar. Nama ke great jong karu kan hiar la ka komni. Di nang ta kum kini ki point ke bagi ayang ông nó cũng kini ki badai bat kini ki kena children with special need cũng ba pitip hang ni don kini ki kena ki badan pada kecing anak ki dekat mat chungki kelai ba man kasnam ki kena papas nanti mairang bijaya juti ki kena ki ba don jing duna dekat mat chungki ki wan hang ni bangi ki don hang ni bangi kelai nak kasnam lagi pas ya gitu ki kena ni don hang ni agabangi don lagi benta kumno banya rabeki yenri hangni kumbaka pau ke report dari kalong no teno kamumut manuba do nong hi ke sarkar de mangi ni tingi don ye gini kumno ngile ye rap ye ni kena wa children with special need they have a day but kini ke boundary wall PPE wan yat man la kasi mentar pinda chon dor ka tu PPE ka wall jungi kalong scam ha narakata ki tenat nang ta plus kilat men miet bekum ta ni don ki boundary wall sodong te ya menta ngi nang wat ya ka fencing kat kan ke jakar ni persang ban fence ka ban kere ka de ka boundary wall ka mo ka biang da dong ya ka ba da ka buram ngi la pendap ha kan ni ka format jong ka PGI ru nak yang jungi sepang kan ni ka boundary wall pinga so ni pinda pe ni so boundary wall yes ya hang ni ba ki no Jika don kerja peri, tinggal tiap hanur kom nang no kiyo ikani, dari nakal yang jungi ada pendapat pakau boundary wall. Number 1 means yes. Dan dari hang ni kum bakapau ki ayangi no. Di kasum do max mangir gitu, makir gitu. Di nakal yang jongka rain harvesting okay fine, rain harvesting tingim don kam. Nomor rain harvesting kamot ba jing penlang no slap. Dengan negara jungi ketika bawa jor slap ni don kam your rain harvesting. Jadi don kam kalong water sources resources kaba pemina pendon kam 24/7. Tinggi don la kajong ka water nation genong ka natural water. Jaga ba hang tinggi penlang arpau 1000 liter. Lang tu ngi pom ka poisan ni saja ka ba PE ni don sendon ka pool. Hak ni ka pool ngi penlang laipo 1000 liter. Kamut arpo laipo long sanpo. Di kamut ka kambha kani sibon banya garinya wasting. Di nuar bakam don ka point pada sudo nong di bendon kinja slice ni de kudo in place of rain harvesting we do have this thing. Ni don ya ka pool ni don ni tai. Mar klem ka pin ye kena bapri porachis ngi kini tangka balik pen kana ka don kam sibon ka Deska di sekumbang bakum tata ki kitchen gidon nang ta ki umbam di ki noi kai bakum tata gidon kam sibun kum tangi penbiang na yang jongi ya badai baka solar panel piratif ni solar panel ide tengi solar pimna atang ban charge bateri tak buram inre hangi ngile kumno ngidon na ka jong light ki bamuchang ngidon tang single phase ka telat ma ban kit ya building bar kawai tingi upgrade ya ka chaka 3 phase kalau kata 3 phase tu kepat long, pada kata balai ba sipang me light, sipang do light bagum tata. Tingi lah, rea kamno ringkat bagai senong, ni upgrade ya kawi benta bagata kalau ni don lo jong transformer.
thik tang nama tani college nama tani ka school ke jungi dan you transformer aba transformer balong ke jing chakri ke crowd nama ta jungi tang ba lip like thaka nomor ba lip like don kam ban tray komputer don kam ban ikai ki kena kumta ngimban se ban haban kit ke generator ke generator ba he akaba dakini ke bangi don mata kalong ke jingker ku crowd ya ka school ke jungi tianang ta kum kani ke wema digital education chapang ka smart classroom yes I do agree bangim don ke smart classroom ringi don ya ke AV room kemud AV room idon ya ka audio visual room akaba nomor ke smart classroom kam ya kam lip light kam function ke tu ka smart classroom tingile kam dong idon ke jong ka hall ke jaka ke bobyang ami sna kerpang nak beta ban hikai ye kena ke projector di hang ni ka don ka jaka bat kiwe-kiwe ke benta ke bangi jule nam ta kena ke jungi di hang tu kemud ladu pi aino kemud nga do e kamas bat ke sarkar ka do nong ka bomut bamdon e nak yang ke sarkar habe de bat tu benta di apa ya keranya ke vocational post hang ni tip vocational post kateka furniture ngi don nak yang jungi di hani ka pawang ngi ngimdon ting lungo ba ngi tinggal pendak baka form bang idon den rei nakal yang jongga sarkar tip nangno kayo atho ba no the quality namta people teacher ratio abede baka ratio jonai kai menne na ong pi baki i badon chipongun tinang ta ye ki khna ka jingdon khna katkum ka PGI report jongki ki ong sanspa ka khandai den rei jingsang idon ruspa tamba sanspa khandai nakal yang joki to nyuma biang tangba hangni ki ong ba umdon ratio ke ki jingbot haba umdon ratio haba ka yo si phongot kinai kai don to sanspa ka khandai divide the chipo yo sanspa khandai ka bomot pio ratio san phuwei pon khandai ta ga de ba de ben yo hangni demong yes saja ka bang no de belong yes mar ngi hangni kumanga oi pi menne ngi don ki mai kai tang ka english su songot bale songot namar ratio kalong 1:400 or 100 1:100 te kiwi ki class kum ta ni divide gini ki history ki bakham duna ki don tang sanpho means 1 versus 50 but way sanphungut ki khna ki don ka ratio ndai ban ong bang ngim don ka ratio na ka menta ka ni ka quality of education kata ko bala long tinang no ki yo kuno ki pendap manu pendap kumni ro ngasgo ban ong ngi haban ong to pendek ya gani ka report la kalau ni ka du nong ka sarkar lani du nong mangiru aja report ya bede baki NEP naka NEP activities hangni atha kitchen garden no kat bagani report joni hangni bede bangi pha saki ka lam bangi don ya ka kitchen garden uni khona badon ni rap yang hakani ka kitchen garden ringkat bagi khna ni thong ki jing thong hang tong ni thong ni rap ni rang ban yo bam ki shreu teng teng yo bam ni ki ki tu ki reu hadam nang ta ki so bangon nang ta ki tu ni rap ni tu nang ta ki pathau ba bekum kita ni don ka kitchen garden small garden den ring ni don lang sekini ki bagi thong sentio de ki kitchen gitu ajan jo katai PE gitu tenang ta ngi hang ni ro tho medical check up man la katayo man la kapor se ai ngi ki deworming tablet man kapor ki wan na kalyang jong ka ka health department ban hang ni ban ai gitu dawai ban check up yang ngi biang ne am kum ta tatel ti gini ki don khna ki pang ba stom teng teng pha ba hospital na ka banta ka medical check up hang ni ko appear ba no trengi tingi don nilong regular hagbe de ba medical check up ye ki khna tenang ta kum kani ka school implemented CCE hangni ki tho no re hangni ngal apani bangi don te kham don CCE kumno pingkil ti ba ki khna ken pass exam joki ni don exam ki main part license exam kamar first terminal second terminal lani kate ka bakhado kala bande ka selection test lani ka pre promotion nal kata don sa promotion exam pat kum ta southly haba khenyang yeki plus ngini badai ngi don ki noi kai jungi ki chai conduct ki ai ki test class test nang ta ki ai ye ki project work nang ta ki assignment nang ta ki jingkli ki quiz kini tai bar khat ki de ki CC ti hang de ngi ju le long very much regular
Nabanta ka CCE. Tila da ong nu ka bumut mano ba doon ka doon yung sarkar mangirong ido nong yung kinapoy ka bidi pa kini benta. Tinang ta kini ki badai adhar ngamtip nang nu kiyo ini life new person adhar jeng ki student ki kena jeng ki don 95 ki badon 95% ki badon yo adhar. Ba apply scholarship, pet nakali scholarship, pun ba nag spangot enjoy ka scholarship. Tila ang life new person means what? Ang very few. Tenrengan kan dapat saya ke kena jungi ke dan 9% ke beton yu adhar lang ta kini ki R% ki kena ki bom drek dalele am banson adhar ma ki ting yu tau marak klau ki ong nang ta 9% ki wan changa ki ong ba sir ni lek chapa office ndai kat bang lek banson tau ki fingerprint kam terikam myo gitu kita ya kun hadum ta kun do lek tidak peni ba Yundan yau to adhar ni duna kita ki adhar no tai kena kamumat ang ni ki iPhone yang ni tang khat ar point na ka live live di jingsa te ka demlong kiu di la kiu report jungi ka kiu ru ka government dinang ta la tho ang ni ba ki percentage of teacher with adhar and kerana macai baro kena ka jungi ni ki don adhar di hang ni pada pen iban no means nil 0%. Jika kini ke bangama bensu kumno kiyo kini ke percentage jong kini ke adhar dengi hang ni tidak pendap baru kini kai kidon lo jong adhar means 10%. Ki aima si kini ke adhar life are max. Ki hang ni kita top 20% ke yo tang 100 max. Di nang ta sakni ke point bagi ai hang ni long safety audit conducted. Try PE ma PE ki press ki juan ni berbor hanya dan lang nakaliang ka disaster management nakaliang jong ka fire brigade iwan check berbor hang ni mo ilong wan audit u kini ki gas cylinder kidang biang em kum tatar tang manakanir kidang wan nakabenta pan check ya ki safety measures ki bangi dan nangi hang ni nakapor check por ilong gitu ki mock drill bat ki bakung kita nang ta ki penyengi sa kan ni kamera di pelinang ni yat nang ta kena like ta pat kata teter kabumut ni conduct berbor ya kan dia safety audit conducted ini don ten hang ni la pen iba yem don tilada kalong kumni da ka buram ala kali na giwi school ru ang tep ka ngim su thu su kumno nang no ke yo itu ten re ang ban ong rum nut di jai be klawan piang ni mentang singit dengan cupa ban berpat ik surkar bada long wala te ka bahahi ban soban pak saka government chati sa sentra namari kini report jingi bar khot ki haban kompai kat kum ka jingla jongi ki school kamot gini kin jumlang bar khot kin kompai ya ka percentage nang ta ki kum bakalong kin pak chati sa sentra tela kalong kum ju kum ni te kum bangai I manga kalong kanang hiat ban ta PGI report menta kasnam isunat bagi ong balakio dela ke pak da gini ki report kum bakalong kum bangi I menta dikembangkan here ke PGI. Pat saya sien kamu bisa pau ba kami khalia regarding ya kini ki PGI kalau very low kan stand at the bottom kalau ngejela ranyi. Rejisha totip ke sarkar kapan biang katukan negi benta ya ngi at ngir ngile doyap kumno ban penkiu ya kini ka PGI hal ke jongjong ki school. Tidak kerpat ya ka government dalam wala namang lay selok bagi katukan ni school tambah mentasi ki melak ndegi ong banya wanlang Henry aba makir ki penpau hi ka don jing ngam ngit ayo kan ni list tak buburom krisbon ya sarkar da ai ru ki top 20 ang taki bottom 20 bat kam ta ter ngai ya kan ni ka list ka ai ka sarkar na kam ta ka ni ka eastern west jongi asung benong nong kong congratulations ya kini ki school baro ki ba piar ha ka 20 top 20 Bat nak mentang kini kiba hapok duk pada ki lowest rank na I mesti ki banang pendap je jing ton kam. Dia na pentang kini ka sekolah ongkum ni. Kita ki school kum ka langtor, piang na dong hadong kampau kales. Kum ka manai da ka buram ka manai menta penpek ka sekolah bala biang ba. Tang ki building tang ki boundary wall. Tang ka tu ka library ru da wan play do union minister. Tenre I dan hangno ro. Ipinpek ya kumkan ni kan nong klau da kabuburam ka Dirosing Memorial Government Higher Secondary School pinpek yang tu tangki building ru abyang natong hadang ki abyang lot yenre ngam I kan dan hangno
Di ki school ki babun ki badang dei ban pau hang ni dan dei kim sampau tengam tep ke ga daw yo li si kilong kemale kum ba kim pau ni kum ni di kin ya kendu ya ka hagan ni ka report ka kum gani di sai sien nga kerpat ya ka government dolong kepala nak yang jongi hang ni ba kan review yang ya kan ni report krang ba kan I men sim ki tu school tapi I report ka ba sniu along no ku kena ula tho exam ha yo report ka ba sniu dan ke jing sngo di krang ba kan tiu ya ka PGI report jong the whole state of Meghalaya ni dia ban review yang ya kini ki ke PGI report ki ai ki school to ki ba biang okay fine ni ki don bun ki school ngatep ba kin kinom da sultanat ya kini ki report kumbalong mangi hang ni ni dokumen ban ni iya ki jingduna la jongru min senang ya khun kunu ban penbiang ya gini yang re sa sien kerpat sarkar ban review yang ya kini ki report bagi ai sangi ki school kini lo bagi kerpat junga ha ki jing pe junga ka don ki jing nakaliang jom ka sarkar ban compile dan ban yo kini report na ki district beper na ki subdivision beper kumbalong namar ba ke jinge handi kalong ba kini ki office ki badile kini ru kimbyang ki network kimbyang kini katai ki nakliang office presente ki phano last moment last date kum tater ki sinang phal ka pha ngala kali nang sai jong ba dan network mimpat yo ban pendep terkom ku badai la sunang phal ka pha ba kum tater dia dang ni depend kum ni kum kalong te ka sniu kan kini ka PGI jungi te ngamur benong ba government kan penbiang kan ya kijing jun kam tam gi staff la jong hal gi jong ki district ne ka state ru penbiang ki but shwa ba phin ai ke report changi so ba pan de pej ba krang ba kanum ya lam bakla ya ki school ki jungi nakaliang ki staff ki wan hang ne ban ai ke ni ka format magani ke ka format pi tang ba hang ne ka format kim download kini ki domain bagi bu hang ne tip nang no kiyo kani beda kalong gejing keli yang ni tak buram kini ki benta ki ba karen hangi ka to kani ki kimdan hang ni dak buram kimdan hakani ka PGI format kisuan nakal yang ju ki staff tu kan berman ai ya kani ka form tak tam don ni ran ladang ta kum kini ka audit report jong ka safety kemudian nakal yang jong ka office jong ka disaster management nang ta nakaliang jong ka office jong uni fire brigade margi hab ya trilang gini artli te gini kidawan in person mo kiong kidawan te jong kiwan audit tang ba yang i bada kim ai report te ka bam ka poi gani ka PGI hangi bada ka pa gomba don panju kondok menuru ya kata ka safety audit conduct kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka asam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ka khubor bala pau prthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinre ka jingmi cha bo ka ya pher Dina kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen krea banthaw ya ka joint action plan.